kan long ke jingdo nong ka bakraw na kabanta kitu kibrio ki budan kam ya ka jinrap banyo ya ka jishakri na kinong tre jong ka GVK EMRI 108 namar ba ki south light li ki kali kit nong pang 108 menta kila shuyang bat sange trikam ya ka balas dang na do menen kami ka south rek ha ka por siteng snya bat kani kan pateng hadu sitayo kani ki jing sange ban trikam kini ki south light li ki kali kit nong pang 108 kadai kum simenta ban simenta lang ha ka jiki ya ka bala panlong da ka seng kinong tre EMRI 108 namar ka jingkuman bat menti jong sarkar ban ulong ya kamat jingdawa ka jungki habai kren bo uslong mil kurwa ka atiar uba roy par kharaswai ubadei nong aiboi jong kani ka seng kinong tre EMRI 108 ulong ba kalong sisa ka jingdo nong ka bakraw na banta ki brio ki budan kam ya ka jirap na ki kali kit nong pang ka 108 handai kimla ban le e namar bala penbor hi dak sarkar kini ki south flight ki ambulance mo ki trikam habarok ko kami gelya Sagaro Hills nang ta siapo khasi hibarok ko iru tiki jing sekri haki CSC PSC haki district befer mah ini ka union memory jungi ka kentup lang barok kui ka Meghalaya all over Meghalaya kani ka way ngi penpau sisai ka sungsi ka bakraw nomor belai ka dei hi na kaliang jong ka sarkar kamsim ya kata ka responsibility mo apa kani ka jing yaki jungi ngilai yaki na do arja khat phra arja khat khandai kala don ka round table bat ka government ru ni pensngo ka sarkar ba ka diban response ka diban sngap lem kini kijing e jungi nri ka klem sngap hadin ka talas menta laita yo mensuaru ngila ai ka strike notice ngila pha saka DHS saka government ngila pha sinisha management ngila pha laita yo mensua mo pala da ka response no ka tu ka laita yo mensua lani sita yo mensua ngila la ban nom poi saka strike mo nri kam don ka jingkit kli hoi kan kata sibun sisa kan kata sibun e gipai ba namar balai kumbangi i mo hakalet kawan kadon ki accident kibriu haba kija kan dong jing accident ubriu ubawan ya haka tu por ka kti sudah nom laban kata yu briu kumbalong hakini ki por ba mentali mo bun ki jing stom ki jing pang ki don ki briu kim laban kata direct henrei lada ki don kini ki ambulans on juri pat ngi ki ba ayu huntungi ladon ki personal protective equipment semua bangi laban kata ayu nong pang lane yu boja ka pang stom bat kumjuru hakin nong kendong ki ba duna ki kali ki boleh lalong ka kata sibun ik pat ba te halor jong kani ka jing sya kata jing pat ba ru ngi kum ka union hi ngi kerpat ki pat ba bagi semua ban sya stom lang bat ngi namar ba kajing bom respons yung ka sarkar ini kala penlong ini pat mo kamdei ke bangi mut bangin le hi dalade nrei kala long ba ka sarkar hi kala penbor ngi bangin hap poi hadu uni uput bangin shimi kan kesin jamban stop ya ka service ma katba na kaliang jong ka kong susan lingdo ka ba makaru ka dei kanong ai boy jong kani ka kunhun halo ka jing sange trekam ki kali kit nong pang 108 klabo ik jing kerpa ski ba da ka ba ong ba kin sngo ba ban sngo thu lam ya ka jing e ka ba ki kendo haba ki tre ya kani ka kam ka jing ki ka ba menta kalong ka bangi extend ya ka jing ki ka bangi adab haus tu usnam 8000 khat khandai ha ka ba kibun ki demands ba nila buah khama jong ka sarkar bat ka management rei ki khamla ban prolong tingin sa poi biang man mi mentan kadai ka daw ba ngi khami yo ka resolution na kanu ka site jong ka government ka management te ka menta ka bangi mi banyak ki biang kalong ba bro south flight li ki ambulance ki badan all over Meghalaya ngila pen down ni stop ya ka service jongi kata ka jing ai jing sakri jongi ki pat ba ni smooth ho ba ka jing stop jongi ya ka service ka kata shisha ya ka ki pat ba jong ni ka state tambangi ring man se namar ngila shuyai ab de kisnam ngila yai ab menta ngi hang ne jing yo ibadan tengimla da ka jing kiyo ba khai ki mata ngimla mashu sacrifice ya kata ka namar ki bun hang ne gidi ki bela over age plus ki badan family kiran ka man support ya ka family jong kiru tengila bu ya kita ki proposal ndai bangi shuwan ngi shong menta ndai la pha de ki sithi la le ki sit in demonstration ngila ai bun na ka por ngila ai kata ka jing tho sa government ndai ngi ba ka government ru kam ipateo na kam ku aban sangab ya ta ka issue jongi temaki hi ki penlong yang ngi bangin wan shong menta hang ne ban pen stops na ya ka service